Ka National People Party, NPP, Mylliem Block ka la pynshai ba kam shym don ka jingpra ka party ha kane ka constituency kumba la kam da u Bah Gilbert Laloo uba la ïeh noh ïa ka kam kum working president mynha ka 7 tarik Naitung 2022. Halor ka jingkynnoh u Bah Gilbert ba ka jingmih jong u na ka party ka dei namar ka jingpynthikna u Bah Prestone Tynsong Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba ka tiket NPP na kane ka constituency kan leit sha u Bah Hamletson Dohling, MLA ba mynta ka Mylliem na ka bynta ka election MLA 2023. Ki nongïalam ki la ong ba kam pat don jingkren halor ka tiket bad ka block ka ïeh ha ka jingpynïaid ka State Election Commission jong ka NPP. Hynrei nga kum u president, hadien ba u working president u la pynpaw ba un mih noh, hynrei ka EC ka skhem bad ka long kumba ju long. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingrai ïa u kyrtong jong ka NPP hapoh Mylliem Block, kam shong ha ngi ka block ban ong ban rai ïa u kyrtong. Hynrei ka don ka NPP ha ka State Election Commission ha ka jingïalam jong u State President, Dr. W R Kharlukhi, uba dei ruh u MP Rajya Sabha. Bad ym don mano mano ba lah ban rai lait na katei ka Election Commission. Na ka liang ka NPP hapoh Mylliem Block ngi pynshai na ka bynta katei ka khubor kaba la mih ha katei ka 7 tarik July 2022, kaba ong ba praphum ka NPP, hynrei nga kum u president, hadien ba u working president u la pynpaw ba un mih noh, hynrei ka executive committee jong ka Mylliem Block ka skhem bad ka long kumba ju long. Ha kaba ïadei bad ka jingong ba ka tiket kan leit sha i Bah Hamlet uba long u MLA ba mynta. Hynrei na ka liang jong ngi kum ka NPP hapoh Mylliem Block ngim lah ban ong ban rai ïa kata. Hynrei ngi ap ïa ka rai kaba ka NPP jong ka State Election Committee ha ka jingïalam jong i State President Dr. W R Kharlukhi, uba dei ruh u MP Rajya Sabha. Bad ym don mano mano ruh ba lah ban ong ban rai lait na katei ka Election Committee. Ka jingong jong i Bah Gil ba bat kum working president hapoh ka NPP Mylliem Block ba ka don ka jingmushlia jong ki arngut kiba dei ki member jong ka NPP. Ngin ym da jer kyrteng. Hooid, bad ki kum ki nongïalam hapoh state ki don. Ngi na ka liang ki nongïalam jong ka NPP napoh Mylliem, ngi ju don ka jingïatreilang na ka por sha ka por. Bad ngi ju ïakynduh hi ruh ïa ki kum ki nongïalam hapoh Mylliem bad ki kum ki nongïalam napoh state, ha kaba ïadei kumno ban pyntlun ïa ki kam jong ka party hangne hapoh Mylliem constituency hi baroh kawei, ban peit ïa ka bit ka biang ha ka imlang ka sahlang. Bad ha kaba ïadei ruh bad ki kam hapoh ka state ba ma ki ruh ki trei. Ha kaba ïadei bad ka party NPP hapoh Mylliem Block, ngi la form ïa ka party NPP hapoh Mylliem Block naduh u snem 2019. Hapoh ka jingïalam jong i Bah Jade kum u president jong ka East Khasi Hills District, ryngkat i Bah Ibor kum u general secretary. Te ngi la form ïa ka party NPP hapoh Mylliem bad ngi la ïatrei ki kam. Bad ka la ïaid ka jingïatrei, bad kumba ju long hi ha ka party, haba ngi trei ka party kaba mut ba ngin pynkhlaiñ ïa ka party, ha kaba ngin lah ban pyntlun ïa ki kam hapoh constituency hi baroh kawei. Bad hadien shi snem ba ngi la ïaid lynti kum ki nongïalam, ka la don ka jingïakren ba i Bah Gil in join sha ka party. Bad da kaba shai ngi ïakren, ngi la ïakren bad i ha kaba ïadei bad ka tiket ngim shym la ïakren. Ka jingrung jong i sha ka party ka long ha ka 11 tarik August 2020. Bad ngi la ïakren da kaba shai ba ka jingrung jong i sha ka party ka long beit ban pynkhlaiñ ïa ka party. Ha kaba ïadei bad ka tiket hi, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam hapoh Mylliem ngi kren da kaba shai ba ïa ka tiket ngin ap beit ba ka State Election Committee jong ka party kan rai ïa u kyrtong uban ïakhun na ka party NPP hapoh Mylliem. Ha kaba ïadei bad ka jingmih jong i kum working president, ngi na ka liang ki nongïalam ngim lah ban ong da kumwei pat. Ngi ïakren da kaba shai ba ha ka politics hi bad ha ki political party ka ju don ka jingmih bad ka jingrung jong ki briew, khamtam ha kum kine ki por ba ka la jan ba ngin leit sha ka election. Bad ha kaba ïadei bad kata ka jingong ba ym ïoh tiket ne ïoh tiket i Bah Gil, ïa kata ngi na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ruh ngim pat don ka jingïakren ha kaba ïadei bad kata. Hynrei baroh shi katto ngi ïaid lynti la 4 snem tam 5 snem duna. Te ngi ïatrei beit ban pynkhlaiñ ïa ka party. Ka jingmih lang jong ki member ngim lah ban len. Ki don arngut laingut ki member kiba don hapoh ka executive committee jong ka Mylliem Block. Hynrei kum ki nongïalam ngi sngewthuh bha haba ngi la ïatrei kam ha kino kino ki association lane ha kino kino ki party, lah ban ong, ka ju don ka jingsngewjan jong ki member bad ki nongïalam. Lehse kata ka lah ban long ba kito ki member kiba don hapoh ka party ki sngewjan ïa u Bah Gil kum u nongïalam ba ngi la ju ïatrei lang ha ka party ha ki snem kiba la dep. Lehse ka dei tang kata ka jingsngewjan jong ki ba ki bud ïa i. Bad da kaba shai ngin kren ba ki don ki member kiba la mih ha ryngkat bad i mynta sngi, hynrei hadien ka jingmih jong katu ka khubor, ngi na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ha ryngkat ka jingdon jingïalam i president ngim shym la shongthait. Ngi la bud dien ïa ki member jong ngi bad ngi la ïoh ban ïa phone call bad i, bad ki don ki member kiba la wan phai biang sha ngi ban don biang bad ka party.